Ki perabungan ki perlu baru ni pediang sum bahasa sinifi syagni ka Bible study jong ka balang ka Lomsia Presbyterian Church ka bangiwan ra pring ju film ba YouTube channel jong ka balang tingi dang puli ya gospel Matthias ka nong barsan ketu ka benta ka baong sifang ka jing bishari ki jet ben riu ka bangi siam na ka do ka khot ka life way hadu ka sau fun riu nilai puli hadu ka khot ka life khandai kumno ba prajisu khot ya kita ki langbrat lani kita ki breu ki ba ula pani khlat na ki jet bedre jang puthai ula bo sikaman bat ba ula ong haki ba ki nyo kum ki bala kerkhu jong pa ba ki nyo ki hima ki jong blei ka ula pan khre na benta jong ki na do bas dang jong puthai bat kumno ba ki kila yo ya kata kajing itho jong ba habau la sliang kila ID u habau la than kila ibam haba ulalong wei kila ai jaga sayu kila khot basayu haba ula long khlam jan no long lengkhut kila penkop yu haba udan hagiyang bendiru kila wan jingo yu ban haba ki pang kil ulawan jing ngo he kila wan haba pang kila wan jingo yu tega ba pen i bo transun ne unyo ya kata kajing na bahajuki de hajing sya kilingo bat kila ong na du khot ka ba bot pat du khot ka ba laipo nyu ki pen pau ki jing no ngo jung ki kom no ba no ki ong try bangila le tai mi ngim kno ba nile kita ki kam ba bha mi du try jisu we thu wang ha ka khot ka basau pho ngan puli ni ka khot utaus em te un yathu badun ong haki sishang ong api ha ka ba philale yaka ha we ubarit tam na kini ki para junga philale kan hanga kata ka de ki jubam ju ha ba kila kali menu atrai ngilale kini jingne bha jingne isnai yame tutong nyepen umut ayu try jisu habo ong ba philale yakini ki jingna isnai jong phi ha wei bret tam na ki para ki jong ong ba philale ken ye kata nga tengin haban kan mau ba ki jingna bha jong ki kem dei tang kinin rutli rei ki wei ru ki ba kilale tang ba try jisu panan kam ni kini ki rutli ki jingna isnai ki ba dei ba ki jingdan kam ju kamen dan rei kum ki breu ki ba kila bandan ru ki bala don haplang ki jingdan kam jong ka jimut ju berkhat jong ka donut jong ka sim but kini ki breu ki bala yo ya ka nong na u ki dei ki breu ki bala kit khia ya ka taru ha ki para breu tengi lepen ngilepet teng ru e kani ba kani kedai ke bo try su la kan teng ha ga gospel ha kani ke ju gospel ni ka gospel Matthias kan nong ba sipho ha ki de khot sau pho bat sau pho arin sem dengan puli bang itu de khot uta ubo pdiang ni phi updiang yenga uta te ubo pdiang yenga updiang yo tau bala pha yenga te nang ni iswa ba manu ba pdiang yo ya ki breu ki jong ki sindran ki nong bot jong la nyu ye kata bagi pediang hi yo jisu hagat khon pasau fuar bat wong bat uno ro uban ID tang sikhuri ko khriat ha we ni kini ki bret haka kerteng usindran sisang ong api unam do su ya la kanong denang ni i ba utrai jisu bo jingkhan ye ki bangina le isnai ye ki bret ye kita ki badan kam umnyo bangila isnai ya la ki kita ki bom dan kam reu kham nyo bangila isnai kita ki badan kam sisa takadau haba ai bam dei ba bakhlam thangan reu ong habangala thangan pil ai bam inga habangla sliang pil ai di inga tingi ham kan mau ye ni ba kini ki jing
ainong ke jong u kadai na kementa bangila sisa ya ke badan kam ya ki badan kam ndai ba ni shu ai pahu ye ki bala pahu lupa ta amnyo kum ke jing de bha ya u ti ketu khot basau fu ar kala ong kum to bat wang ni haka keteng usinran ya we na kini ki berit haka keteng usinran ke bumut ba utau berit we ni kita ki berit ulong kumun nongbot jong pra Jesu lani usinran jong te ya kani ka pen scam ya ketu ki jing ong ka ba ni puli mentan kani ke jing puli jong kani ka khot ka sau pho jong ka lenong ka ba arsan buong haba philale ya kani berit tam ni gini mo ka pen scam ya katai te ngi ing ne bo try u khmi i jing da ba bha jong ni ki ba lele na ka benta ki bri ki berit kedan ki berit spa ki berit buram na ginong bot jong but un ainong ye kita ki bale bha kumta la kumba kata ka jing le jong ki kam dei sho tang yi brio ndrei ka dei pan ban ye usendan te wong na ka jing ong jong ni i bakini ki jing le bha ki la ban nong ki long ru shiki wei ki para brio ki bom dei na ka kanhon ka jing te ka ta ka la ban nong la bakan kan thop lang ki wei paru ki para brio ki bom dei ki balangit ho ten rei kata ka don lang ka jong pan kanong ngangit te langin mun dor sipang kata ka sngi ka ba khrau jong ka jing bishar ka jet ben riu kindon kat tu kat ni ki ban sau kat ang bat sngo plus sngo le ran sirukom banyo sngo bo blei ukran sipang ka no ka jing le jong ki ka ba man chwa ka ba ki le ba yano bat kin suling ngan nomor kinum kenaulat kita kijing le ba ki kum ki breu ki ba kwa ban sakri yu blei ban penan burom yu blei haba ki le ba yano kim da bo jingmat ngile kran khan dia kata kijing long juki kalong ba ila le ba dokumen sim baro ban nyerap yano kata lahun ndan chu kono kijing bo jingmat ban ong bangan yo na kata ka jing da bha chunga ta ka daw try Jesu ka wei ni jing kai jung ong ai bam mi kita ki bom la ban ai bam kliang ni fi ai jing rap kita ki bom la ban ai kliang ni ka jing rap ka ba fi la ai ki ka taw ong ka de ka jing rap ka bisisa te ki jing kai ki jung ki long ki ba jiliu ki ba shai ki ba scam bala dangi ni pusan bha bat ni bot igini jing kai jung kan long ka jing kar khu yang ba de fi te kini ki bala le bha gum ta habo try Jesu ong filale yang habo filale igini yo we ni ki barit tam ni gini kan penengo ya kita ki brio ki bala le ta kin so phla sibun utrai un pen benai kita ki jing le jung ki ya lagi paraman sim bat kin so ngo kumno ba ki long ki ba Vietnam banyo pediang kat ye gani kejing kat gani kejing ai nong kejung blai ka balong ha kejing sha kejing so ju ki long kejing isnai kejung blai ye ki ha ka ta ka sni kejing bishar Timothy ha ka sithi ka ba ar Paul so Timothy ka nong ka baning kong khot bakhat phra thok ni to try on ai ha u ban siam ka jing isnai now try hakata ka sngi ka bumut sngi bishar ban ha ki bakat no ki ula shakri ha Ephesus mitib bha hangni ukran sifang weini ki sinran ubakateng Onesiphorus uniu sinran ula ki jing kendo ki jing siam jong Paul ki jing than ki jing sliang ki jong but udah way ni kita balawan sekhamat ban le rap yu Paul namaladan wat ki para bangit ki ba ya dan bentalang ha ka jingelam ki bala e jendat penban yu Paul ha ka bukum ka por ka ba yu ka por ka badan kam ha yu
kila kat bau niu onus faras pat lambat ke yeng ke jongu la tho agani sithi na do ka khot ba khat san ba ulasim ye ka jingkit kli banyirap yu pol bat tang yu pol rei ki wei pat ki parabungin ki basam ye ki jing jar ye ki jing kerdu ki badan Ephesus tukum ta gani kalong kaman ke jong blai na ka banta jungi kemangi ini bat kani ke jing tho ni i iru ba kadan kanong bau honest first kat kumbu ong pol ong to try on ai hu ban syam ye kajing isnai no try kata kasngi kata kadai kajinget jong pol kajing kermen jong pol bau honest first ha kata kasngi bishar unyo ye kajing isnai ke jong try te nangi ni sutho ba kadai gaman ke jong blai bangi le kajing isnai ki parabriu ni police show haka ni ke jo gospel nong bakhandai ke khot khatlai jong Matius kentien ki bong rei khilit mafi to hikai ke e gani ya ke jing snei ngamon te om ye ke jing kenya na bangam sim lam wan ban khat ye ki bohok rei ki bopop ye ke ban kla ke bumun kani ke de ke jing kran jong try jisu bat katu kan ni ki brio ha ke jing ye kli jong kiu habaki kedo ya kita ki brio ha ke lang sa lang di belang nyau kum ki nong pop try jisu ongam sim wan nam ta ki bohok wan nam ta ki pop dan nang tangi su tho ba mangam firu kum ki nong buat disgrace ngimdan ne ka perthai bangin yarap kita ki bom dan kam jing yarap re ban yarap kita ki badan kam jing yarap te bat ni ru ba ukwa yangi bangin la isnai ndai kajing kenya kajing aingo jungi kebangi laman ai wadda kajing im jong ru ndai kajing le bhai ki parabrio ko ba mi na ka donut ka ba ye ki ke ba sulam ki kata ka dei ka ba pen sung bhai u ble ha ka sithi siginong koren ka baning kong kalanong ka ba khatlai la kran sai bha sipang kata bo ble nyau ye ka no kajing le bha ka ba khlami na ka jing e ngan puli ye ka ti khot ki ba khama swa wong langa kran da ki thli ki bre bat ki angel habangam don ka jing e ngala jelong kum ka weng rnong basawa ne kum ka shakuryo bre shaw shaw ta tu ong bar wong ru ha ka khot ka babut keba lai balang asam iki baro kat ki badan ki jonga ban besai ki baduk balang IT la ka met ban thang habang ngam dan ki jingi ngam toy e royam kajing na bha ye ki parabrio ko basule na ka jing so badai kamram sense of duty kabummi na ka ta ki jing ye ki jing sulam ki jing susan e ki kata khmat ublei kam dan dor kabadon ke dor ke dei namar bang ye lo pramajan kumtang num la sya bunum le ya kanu ke jing le bha ka bau dan kam inga ban ne nam ta ju shushu ni syam pat haka kitab Isaya ngile pulit teng ni gani kelenong ba san fra ka khot banyo ublei ong kum ne ya kita ki ba ong bi dei ki breu ki jong hatu kamlong ka basam yu kupu jami ha ki bathan barbamen walam shala yengi ki baduk balakan taj no habame yu i yu boling khuj bamen penkup yu u barbamem buri iladi la ka do asnam ki belong ki kentien ki bau tra jisu wong biang hakani ka gospel hakani ka benta ka bangi puli tingi so thu nang ni ba kani kadai kaman ke jong play tingi iru ni bo try jisu upanya stream yeledi lani usim ye ke jaka jong kita ki badai ki nong bot jong ki para jong abo ong we ni ki para barit tam ni ki para ka thau ye kita ki ba unyo bi ki nong bot jong te haba ki kendo ye ki jing jinjar na ka benta ba ki bot yu
dia gendo kijing than kijing sliang kijing duk nakadaw ba kijing scam ki ya scam haka jing shane ayu te le ran ba un khat yege bukum kita bakilong ki para ju haka gospel witness kana nong ga khatsan ga khot ga khatsan hang to try jisu wong shai yegi sinran nomor ba kidon ga jinglong ka babut nuksayu wong shai bangam khot chu ipi sakri ndrei ki parlok ngam khot chu ki sakri phi nabo sakri tip ek e bu le ukanra ju ndrei ngala khot ki lok ipi nomor ki ik e baro ki bangale asngau no pa junga ngala pentip api tesusuru ngisem haka buipat ke bentang gospel Matthews hi kelenong ke bakhat ar ke khot pesan pho hang tu utran jisu ukrani gini kintin na bau no no ru ubaman banle e kaman ku pa junga ubah pening utaken ulong para junga bat ka para bat ka kemide dahni ngi i yano bau try jisu identify bagidei kum si para bat u nani kum ki keme jung dei kita ki bale e kaman ke jung ble kaman ki babut sisai ki jing kai ki jung Jesus Christ kum ki senran ki jung de hoi bo nong tho jung ke city si ke hebrew batai ke jing sha sitom ke jung try jisu ha ke lenong ke ba ar bo la kloi ban pendam melody ban sha sitom na menta ki bangen ha ke khot bakhat lai wong ngabu laga jing shane au bat hakmi manga bat ki khuan ni ke bo blai ula ai hanga ngamut ka sorry ka puli ka khot ka khot ka bakhat we namar utau bo pen kentang ru bat kita ye ki bala pen kentang kilong baro no weekend namar kata ka daw small rain pan khot para ye ki tengi neutral jisu sungla rai man khot ye ki ta ki ba ka prathai ki igum ki renjau ki baduk ki ba sha sitom ki ba sha da ben ki ba sha panaran namar ba ki yeng ha ka hok bat ka jing sisa ka jong play te u tum la rai ban identify ye di bat ki bat ban on gini ki ki para jonga te bat ni ba ka ni ka khot try jisu ai kanong ka bakrao ye kita ki belade ye ki jingle ba bha ye ki para jung u haba ki mat ye ki jing e ye ki jing kedo ye ki jinon kam ki babon rukam te kumta ka jingle ba bha ka belale na ka bentau blai lengbau try jisu la ithu ngi kum ka dang jong ka jinglong jong ki bangen kadai kata ka ba mak dani ka ba ai ya ka dak dani ka ba kedo ya ka jinglong jong ki breu ki banget ki ba bot sisa ya try jisu te kini la pen khoi ya ki daga jing trai jong uman siam ba khoi u balong uman siam Chris kum bong station room te bat la itho ya ki ru kat ku bakum kata ka jing ai e kaba ki panan kam hok ban le bha yiki we tikum ta nagini ka khot ni ban bon ki breu nagini ka khot ngamot na do ka balai phnyo ngini bon ki breu hagata ka singi khadu habning ki ban daw da ka jinglong da ki bon ki jinglong tigani ka pensloring bakat ba nginang kat banginang ya kani kijing im kat banginang bet ya kijing na ba bhajungi la kijing tron ndrei nginang yo ban ot ya kita yo so jungki ha kabor tetu bleng kurku ya kani kijing puli jungi ya kani ka khot ha kani ka janmi banin sebeteng pan ndo ka khot ka saw huai
hadu saufun rio ada kalong kebala agat tayo kebanuan tu blame kurkhui pi we pin mat ye jing don ju hagni ki por ki jong jing tunju bakrau bakajur ni ka khlam re ke jing shania u kum u blay u bolong ka jakari jongi ka jakashong jongi our refuge and dwelling kata kadai ka bayadai ni na ki jing ma jong ka khlam bat ki we jing snew ye kata ngi la shem bala tho aka sam ka bakhandai foi ka khot ka bakhandai bat ka sifo imta ka buram ka jong amen tungi ni doi ni aingu eme atrai na kamta ka ktien jume ka bangile yoban puli yirap ini atrai ban im ka jing im ka bale iki kani ka jing im bale iki jing na ba kat kumba me khmil ti ngi om da ka jing so sarong om da ka bubu jingkan mau kita rekum ki sakri ki barit ki bomlong bangile iki na ka banta ka keteng ka jong me atrai sisa melong blay bala kular ye ka nong ka bakrau ye ki to ki bayai minan banle iki jing la ba ha kita ki parabngen ki parabrio ki badan kam ye ki jing ra to snow ko pa ki jing pa jungi bada ka bowai no ru to ai ba ki jing ki jong try jing you Jesus Christ ubo penla ngi banle ki bo dawa ngi bangin ne ka jing ba ka jong blay ka bayai pen slori ngi pen khlan ngi lamba ka jing slok ka bathiang ka jong sim khoi ken shongkar hailam badi we na ki be dan betalang ni ka Bible study ni ka por badi ki we ru ki por bad baro hi ki rungit hangi bad haklang selak thei menta bad du lak taru amen tak tu blen kur khui pi baro amen